ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship ho baje step hashulong tura bat clear. Hipersa CA Hipersa CA Hipersa CA Hipersa CA down down CA down CA Hipersa CA Hipersa CA Ka Meghalaya Pradesh Youth Congress hapo ka jingalam jongba Adrian Khan Malim kumu presiden kila penlong ka jingaki abarok kawe ka jala ban persya ya jing pentraikam ya ka Citizenship Amendment Act hagani ka jingaki dik samla jong ka parti Congress alam khmat duba Adrian Khan Malim bad vice president ban pira basayomai dollar kiwe pat kirkhot hagani ka jingaki lasaki bagi tang ringut ki samla jong Meghalaya Pradesh Youth Congress kibla let berak plakat akhmat ka office traikam jaga BJP ban penpa ku jing persya ya ka jing pentraikam ya ka CAA hapo ka India. We reject CA we reject CA Puan mentah hani kum ki dekat jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress nomor ba kum ngitip hagi nigisni baladep ka center ka lapas ya kane ka Citizenship Amendment Act puan mentah ka penlong anya ka ngingi persya ya ka nomor to wala da ka Meghalaya ka jong ngiru kila exam henry ni hapon sutu ya kane ka way ka 6 schedule ka yada ya ka hok ka jong ngi kum ki jat benri repat ki jat benri jong kane ka state Meghalaya ka jong ngi henry ngitip ka ka jingle jong ka BJP hakaba kala weng ya ka article live nyo pho ka ba yada ya kata ka hop jong kinong Kashmir ho menta ki exam tiangi henry lesi haki sngi ki bonwan kin persyang menweng saya ka 6 schedule khnam bakin long ya ka an ka bolong pura habaro ka way ka ri India ka jongi ngingi sham bakani ka CA ka jingle jong ka ka sarkar kamde ki ke henry tang haka por politics si bon yo ya kata ka vote ka jongi ka jingwan alam ya ki lesi ya kita kibri ki basha oppress ki basha nyonben le si bade ki minority hakiwe kiwe kiri menta ke India ka jongi habai pe ka global hunger index ka pai sispa khatway naka sispa atusan ke India jongi karangdai kari ka baduk bar ke India ka jongi harap ngi pe hakayo ka kot ane kayo kam yo jam kalong kiwe kiri ka barang pai satrai ka jingle ya kani ka CA kamde ki ke ka bonwan ra ka jingmentoy henry ka dai monwanra let's say tang ya kata ka vote bank politics jong kani ka BJP takadaw ngi nga persya jur ya kani ka CA bangim kwa hira bakani ka CA kan long an hari mentapa ka sarkar ngi bangam sngap yangi takadaw ngi wan menta kum ka youth congress gidang shodon para mangi kum kita kinongkit kam bane persya ya kani ka CA gidang ya pen kre susu ya kita kijinga ki ban saya one part hakis ngi kon nakaliang ka sarkar Meghalaya layak keren buat ka BJP Meghalaya ru yung ba kata ka Meghalaya jung ila exam naka si henry dalalong citizen dalalong tikinong songstong juga India kita kinong Bangladesh kay kaan ka bala khang ekip kinon sa Meghalaya amar ka constitution juga India ka onghi the rights to reside and settle in any part of India tikinong Bangladesh ki bayo citizenship punta at kina yaki kila banwan sa Meghalaya ru bat nungton bala khang kita jelai minta ki beri bana ba jong jela mono pensim sikit kriya kani ka baki ong menta hapa ki media baka Meghalaya kalan kani tang man pen kami ki brio numdan bala ban khang inong Bangladesh ba yok citizenship na ka India bonwan sini ka jela jongi bonwan song ni ka sor ka jongi tingingi persya bani dei ban smuthu ba kani ka CA de ban scrap no si sundon ka borok hui ka India